Ha ka jingïalehkai Ligue 1 hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Lorient, haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 2 gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka jingïakhaid ka PSG ka dang bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Osasuna pyrshah ïa ka Barcelona. Ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Osasuna da 2 la 1. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Barcelona la ïoh ban thep nyngkong lyngba u Robert Lewandowski ha ka minit kaba 81, bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep lyngba u Torres ha ka minit kaba 86. Bad lyngba kane ka jingjop ka Barcelona ka donkam sa tang shisien jop ban ïoh rah ïa ka nam lahduh jong ka La Liga mynta ka samoi, ha kaba ka tam ïa ka Real Madrid kaba bat ïa ka kyrdan kaba ar haduh 14 point bad kawei ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai Premier League ka Arsenal pyrshah ïa ka Fulham. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Arsenal ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Fulham da 3 la 0. Bad ïa kine ki lai gol jong ka Arsenal la ïoh ban thep ar gol da u Victor, bad shi gol la ïoh ban thep lyngba u Saka. Bad lyngba kane ka jingjop ka Arsenal ka dang don jingkyrmen ban ïoh rah ïa ka Premier League mynta ka samoi, ha kaba ka Arsenal ka tam 6 point ïa ka Manchester City bad artylli ki jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai Saudi Pro League hapdeng ka Al Hazm pyrshah ïa ka Al Hilal. Ha kane ka jingïalehkai ka Al Hilal ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Al Hazm da 3 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u Benzema u la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka Al Hilal. Ha ka jingïalehkai MLS hapdeng ka Inter Miami pyrshah ïa ka Orlando City. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Inter Miami ha ka kylla step ka tam ïa ka Orlando City da 3 la 1. Hynrei dei ha ka kylla miet ka Orlando City ka la lah ban pynlem ïa ka Inter Miami da 4 la 3. Bad ïa ka gol pynjop ka Orlando City ka la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 3. Bad ha kane ka jingïalehkai u Messi u la ïoh ban thep shi gol bad kawei ka assist na ka bynta ka Inter Miami, bad kumjuh ruh u la ïoh ban pdiang ïa ka yellow card ha kane ka jingïalehkai.